Te ha kaba nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka channel ka jong nga. Katkum ki mat jingdawa na ka por sha ka por ïa une u surok NUS Umden to Sonapur Road. Ha ki por kiba la leit noh, ha ki khyndiat snem, ha ki khyndiat bnai, na ka liang jong iwei na ki longkmie jong ka dong ka thaiñ nangne napoh Them Ri Bhoi, i leit ban shah thngan sha Secretariat. I leit ban shah thngan lada ka sorkar kam pynurlong ïa une u surok, kaei kaba i longkmie i ong, lada ka sorkar kam nym pyntrei lane kam nym ai ïa kata ka soskular, ma i i la rai ïa kaban shah thngan khlem da buh por. Te kumta, na ka liang jong ka government, na ka liang Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, i la ai ki kot ki sla, i la pynkhamti ïa i Kong Bindas ha kata ka sngi kaba ma i i pynkut noh ïa ka jingshah thngan. Te dei halor kata ka nongrim kaba ngi ïoh ïa une u surok. Lada i Kong Bindas im nym leit shah thngan ha Additional Secretariat, ngam nym ngeit ba ngin ïoh ïa une u surok. Kiba bun kiba lang, ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, namar kim nym ngeit, namar ba ngi la duh jingkyrmen ïa une u surok. Balei nga ong kumta? Ha ki snem kiba la leit shadien jong ngi, kiba bun ki MLA ki jop lyngba da kiba wan ban kular ïa une u surok. Te kumta, na ka liang jong iwei na ka longkmie, namar ba im shaniah shuh, kam don shuh ka jingshaniah ïa kita ki nongïalam, kumta ka la shim na ki sienjam ïa ka ban leit shah thngan ban dawa na bynta ka hok long briew man briew. Namar ngi tip u surok u dei uta u budlum jong ka ïoh ka kot. Te kumta, ki jingkhublei, ki jingkhublei kitbok kitriang kan leit hi sha i Kong Bindas. Hooid, naduh ki por mynshuwa, lada ki nongmihkhmat ki jong ngi ki leit ud ki leit nam ïa ka sorkar, nga ngeit skhem ba ka sorkar ka pdiang. Ka pdiang. Hooid, ngi don ki nongmihkhmat da kaba burom. Ïoh lehse kine ki nongmihkhmat ki jong ngi kim nym ïakren ïa ong shaphang u surok. Dei namar kata ka daw ba ngim nym ïoh. Tad haduh ba iwei na i longkmie i leit aiti ïa la ka jingim shapoh Additional Secretariat, hadien kata ngi la ïoh ïa une u surok. Te nga ai khublei kitbok kitriang ïa i Kong Bindas. Phi dei i longkmie iba shlur. Phi dei i longkmie ita iba len lade na bynta jong kiba bun kiba lang. Kham ñiar ban shem kum ine i longkmie. Ha ka jingim ka jong nga, ka dei kata ka lap nong ka sien kaba nyngkong ba nga ïohi ba i longkmie i shim ïa kane ka sienjam ban bah ban kit ha la ka tyrpeng na bynta ka daw bah ka daw san jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta, na ka liang kiba bun kiba lang, ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, katno ki dap da jingsngewkmen. Namar ba katkum ki jingshah thngan ka jong i ka la urlong. Te kane ka nam na ka liang ka jong nga, ym dei ba ngan pyrshah ïa u MLA, ïa u local MLA jong ka Nongpoh constituency. Hynrei bad kaei kaba nga don ban ong ka long, kaei kaba nga ai nam ka long. Hynrei na ka liang ka jong nga, nga ai nam hi ïa i Kong Bindas. Namar ba lada ma i im nym leit shah thngan, te kine kiei kiei baroh kim nym urlong. Namar katkum ki kot jingpynshisha ban trei noh ïa utei u surok ruh, i Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong i ai ha kti jong i Kong Bindas. Im nym ai ha kti jong no re jong no. Te dei halor kata ka nongrim kaba na ka liang jong kine ki, jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, phim dei ïa ka ban sngewthuh bakla ïa une u surok. Dei lyngba ka kti kamon ka diang, dei lyngba ka jingrai kut rai dam jong i Kong Bindas ba ngi ïoh ïa une u surok. Te hooid, nga ai khublei kynlum lang ïa ki paidbah nongshong shnong baroh khoit ba phi la ïa kyrshan, ba ngi la leit kyrshan ïa i Kong Bindas ban leit ait mynsiem na bynta ka daw bah ka daw san, na bynta ka roi ka par, na bynta ka roi ka par hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Te hooid, kane ka long ka jinghikai, kane ka long ka dienjat jong i kong Bindas. To ai ba shibun ki kong Bindas kin mih nangne shakhmat na bynta ka daw bah ka daw san, na bynta ki jingdonkam hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga ruh nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa i Deputy Chief Minister ba i la kohnguh bad ba i la ai katkum ki jingkwah ki jong ngi kiba bun kiba lang. Te dei halor kata ka nongrim, nga ai khublei kyllum lang baroh khoit. Te nga ai khublei ruh ïa i kong Bindas ba in ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba kham ñiar ban shem kum ma i i longkmie. Te ngan pyni ruh ïa phi ka clip khyndiat na bynta jong une u surok. To khublei shibun. Tan bro. Poir ke begitu bun de. Atoli din lar lo. Te to labang no. Tu siapa kok ki kita ka surok rong. Mo de ka. Ni rong no. No.